Ka Israel kala pelong ya ki jingher thma da ki ling suin ha ka step jok singi sai jain da ka ba thmu ya ki ka ba khot ya ki marpo khandeu ha Iran ka belong ka jingpen phai state ya ka jingsha thombor missile na Iran ha ka shitrek urisau ka jingsha Iran bat ki proxy jongka hakate ka thain kilai hiat thma khlem sange ya ka Israel na du ka nyotrek urisau hakin nyotli kiliang kuntup ya ke jinghiat ma bait naga khandeu ka siap jong ke Iran ong ka kerwo sipa Israel kumbalong kiwe pat kiri ke basinchar hi ha ka perthei kari Israel ka don ka hok bat ka kamram ban jubab ki nong song snong hateran kilayat huba kilayos nyao ya ke jingthe ki ba punjat ha ka ba kilat thai khobor jang ka sarkar Iran ha ka basdang kila pensyong nong rim ya gite ki jingsawa ki bade na ki Korea da sunneng uwe nong song snong jong ka teran ula batash phang em duna ya ka riu tali ki jingthe da ka ba ong ba kilapun khi ya ka jaka ba marjan habdeng ka jingjur ka Syria ka lapan tiba ki jingya da suin jongka kilatmu ya ki jinglong ki bapersya haka suin beneng jongka kabal pen I baka don ka jingta ka bakham he ha ka thain kane ka jing hier thma ya ki Iran kala jia tang haden ba usambut menteri kampo ying jongka US Anthony Blinken ulapan kut ya ka jingle jungo ya ki nong yalam shamadilis hakaba ki he jongka US kilakan tu ya ke Israel bahkan telakam ya ke jingkan ad bat ban kierna ki jaka shna nuclear jong ke Iran ka White House kalakam ya ke jingher thma jong ke Israel hakaba unong aiktin jong ke National Security Council usen sawet ula ong nisyaw thu ba ke Israel kapen long ya ke jingher thma bal thmu persya ya ki thong jong ki spy Iran ula kan tai ban ajing tip shushu da ka ba pha ajing kali syaki bor sensar jong ke Israel kita ke jing ther nam ding ki long haden ka jingkular jong ka Israel ban jubab teng ya ke jing ther nam ding jong ka Iran ka ba ka theran kala pen syong nong rim kum ka jing pen storm ben ya ki kam jong ka Israel persya ya ka Hezbollah ka perlok jong ka Lebanon ki artli ki ri ki balong ki nong shun nadu ka jingkala Islam jong ka Iran haus nam ka kandai spa nya phok kandai kila ya kendu ya ka jia kan at ka balas lembha kabat tangsen kalan nangkiu syaki jingkan at kiba kampo nadu kate ke por ka bor pan yai leng shun jong ka Iran kala khang no ya ka jaka leng shun jong ka hadu banda pan bana da kum veipan ikai pot jong ka jingbuddin ya ki leng shun ki pen I baki don ka to kan ne ki leng shun pai ba ki ba pan kalalanti na teran ha ka por bajia ki jingsha thombor kane ka rai ban thmu ya ki jingdon jing em jong ki spy jong ka Iran kalawan haden ka jinyamir jingmut ka babnia haka kan hun yada jong ka Israel haden ka jinga slok bat ki he jong ka US kan thup ya ka jinya kan du hapdeng menteri reng ba du kari Benjamin Netanyahu baru Presiden Joe Biden